67 tylli ki sniam ki ïeit. Kata naduh u sniam 2007 nga la mad ha ka por ba nga dang don tang 22 sniam ka rta. Nga la mad ba kane ka shnong ka la wan ban shah banbeiñ, ban shah ïuhroit, ban shah thombol. Ngam banse ban mih ba kata ka ktien ha mynsiem ka ong ba ka khang ïa nga ba ngan leh thala. Ka ong kane ka aïom mih shakhmat. Khlem shem da don mano mano ba pynbor ïa nga ha kane ka por bad ka kynthei kaba mynta. Hynrei ka dei kata ka ktien hapoh ka mynsiem ka jong kaba ong mih shakhmat. Ïoh kan dier ka por namar mynta nga la kynjoh 39 sniam ka rta. Bad dei halor kane ka bynta ba nga ong ba hapoh Nongkrem constituency ngan shu ïathuh phi ba long ba la don ki shnong ba la jan kylla long kum ka Manipur. La don ki shnong hapoh Nongkrem constituency bad kata ka shnong ka dei ka shnong Nongkrem. Kaba la jan kylla long kum ka Manipur ha ka jingïakhun ha Manipur trai phi tip. Ka jingïakhun ka long ka pdiang u Kuki bad u Meitei. Hangne ka tip ngan sa pynshai. Nga tharai phi ïohsngew lyngba ki social media ba kumno une u MLA ba don burom don akor jong ngi u ong ba ka NPP ka pyntyrkhong ïa ka VPP. Hynrei u la klet ba u sniam 2007 da dei ba shna phlim di lai tnat ba. Ha u sniam 2007 nga dang don tang 22 sniam ka rta. U wan da la dier por. Nga tharai secretary shnong ha kato ka por i long kum u chairman. Kaba ha kato ka por da long rangbah shnong i Liet Aibor Kharngi ba ong kwai dol blei. U wan dier por. Mar ïa dep kren i Bah Karmel Sohtun. Bam kwai ha dol blei. La dier ka por namar ka don ka notification napoh ka Deputy Commissioner lyngba ka Election Department. Ba la palat ka por ka shnong ka ong kren Bah Ardent ngin ai lad. Hynrei um shym la kren, u shim tang shi kyntien u microphone ngan pyntyrkhong ïa kane ka shnong. Ngan pyntyrkhong ïa kane ka shnong bad u da leh hi noh. Na kata um shym la kut. Ha u 2013 ha kato ka por ka MDC election ngi dang hap sha Laitkroh constituency. Haba ngi kum ki khun samla ngi dei ban pan ïa i Bah Karmel Sohtun iba long u MDC jong ka Laitkroh. Bam kwai dol blei. Ong Bah Deng, Bah Deng, ngim shym la vote ïa phi. Ïa ong ka election ka la kut mynta nga la long u nongïalam jong phi. Nga sngewtynnat ïa uta u nongïalam, nga da ïaroh hi ruh, ngi ïa ïeit ngi sngewtynnat. Bad da ka mynsiem ba sngew ong phi donkam katno bad kaei ka jingdonkam. Nga ong ai ïa ka extension community hall. Kane phi nang ei, kane extension. Kane dei ba ai Bah Deng Karmel. Bad ha kato ka por long CEM u Bah Ardent u block ïa kane. Ïa tip baroh khoit u block u khlem pyllait. Hadien kata bad dei ha kato ka por hi ruh ba ka jaitbynriew ka donkam ïa ki nongïalam kiba stad kiba shemphang ban pynduh bor ïa ka bor ïa ka iktiar jong ki rangbah shnong. U leh kumno? Resign. Ong step ba donkam ïa ka stieh ban ïada, hynrei kynmaw lada ngi don da ka stieh ngim don da ita u nongbat stieh uba biang, kam don jingmut kata ka stieh. Bad dei ruh ha kato ka por ba shna Madu Smiling ïa ka jingrwai ko nongmihkhmat, ko nongmihkhmat. Shisien san snem ïa ïoh patlun, ïa li trai mynta la kano tem khum ïoh patlun joi ra. Don bok ba ne ka patlun ruh ïathuh ïa phi ba dei da ka jingstad jingshemphang jong u Pynshngaiñ MCM kum u nongïalam uba ïakhun ym tang ïa i hangne hynrei ïa ka jaitbynriew u wan ban pynphong ïa kane ka patlun hangne. Nongïalam, ïeit ri, ïeit jaitbynriew. Bad dei ha kato ka por ruh u wan ban tim ïa u Madu Smiling ba shna ïa kane ka jingrwai. Bad don hi ruh ki nongkyrshan kiba leh haduh ha ïing ba u wat jum lien ban shna jingrwai kum kato. Hato ïa ka sap ka phong kaba la ai U Blei long seh ban ong kumta? Long mynta na ong na i ba don wat jum lien ban kren kato sngewtynnat. Nga tharai um sngewtynnat. Kam pat kut. Sa ha 2018 da kiba burom ïa uwei na u rangbah jong kane ka shnong, uba pynïaid ïa ka meeting ha por ba long ka election ha u 2018. Hadien ba don u nongïalam ba la kren ba ong u Bah Ardent dei to u TNN. Tip nud nang. Ïa ka jingnang ka jingtip te ngan tip re, hynrei ka jingnud te la palat. U knieh da kaba shu knieh khlem burom ïa u chairman. Khlem burom ïa u chairman u knieh. Bad uta u rangbah u dei u ex rangbah shnong. U dei u executive member shnong kaba ka shnong ka la pynkup burom. Ïa u synñiang u bynhei uba une u rangbah u la leh. U dei u rangbah balang. Bad u dei ruh u senior citizen. Nangta u riew tymmen. Uba ka pyrthei baroh kawei ki ju burom ïa kita ki senior citizen. Wat ha por thep vote ruh nga dei phin nang ei. Ba da wan ki riew tymmen ki ailad. La long hangne palat. Tang ba kynmaw tang ba ong kawei ka kyntien. Ka jingthok kam don kjat. Ka jingthok kam don kjat. Kane ka politics ha Mawkriam Bliah ba ong nga la jan long kum ka Manipur. Namar ka la thap rung ha ki shnong ki thaw, ha ki balang ruh ka la rung. Don uwei u samla na poh ka shnong Nongkriam. Uba nga ïeit, nga itynnad ïa ka jingtreikam, ki jingkit khie ki jong u ïa ki kam balang. Nga da ïaroh hi ruh. Ngi tip ba nong Nongkriam ki don shibun ki kynhun balang. Bad ngi burom kawei ïa kawei pat. Hynrei kaba sngewsih mynta ba kawei ïa kawei ka balang bad kam don hi ruh ka jingïaleh pyrshah. Hynrei ka jingïaleh pyrshah ka long mynta hapoh ka balang. Namar ngi sngewthuh da kaba ong ba ha Nongkriam ki ong ki briew kiba la nang kiba la stad. Ngi la nang roi, kata ngi nang ei sha ka Nongkriam ka dei ka shnong kaba la khaw la roi kiba bun ki la bit la biang. Hynrei kaei kaba nang ei mynta ka jingïadei shipara shnong ka la nang hir. Da ka jingwan ban shah tyllep ha kita ki ktien jali jaum ban knieh noh ïa kata ka iktiar lane ka tynrai jong ka jingsngewthuh jong phi sha. Bad dei halor kane ka nongrim ba une u samla nga ong phi la die hok ban ïoh ïa ka kam rangbah balang. U ong kumno? Katba mon ra briew prah ngan ïoh ra. Sngewtynnat. Hato i kum ki khun balang ngi sngewtynnat kan long kumta? Hato U Blei un pdiang ïa kum kita? Hato ngi kin sngewtynnat? Ngi shim ba ka balang ka dei ka jaka kaba ngin ïakren, ba ngin ïasyllok, ba ngin ïakyntu ïa kaba ngin lah pat ban sam sha ka pyrthei ïa ki lyngba ki kam babha. Hynrei la ha balang ka la long kumta, hangno ngin ïakren jingbha shuh? Imat la hap ïakren jingbha beit tang kum nangne hi kum ba kren Bah Ardent. Ka balang ruh long shuh re, ka shnong ruh long shuh re. Hynrei kynmaw ko para shnong ba ïeit, lada ka shnong Nongkriam ka ngam, wat khmih lynti mano mano ruh ban pynbha ïa ka, hynrei dei ma nga bad ma phi ïa ki trai shnong. Phi la nang ei ïa ka nuksa ha Mylliem ba pynthih kumno ka long. Ta ka daw ngi don hangne ïa u nongïalam uba kloi ban sngap, uba sngewrit. Kumba ong ka kyntien, jingbha long bha briew tam. Kynmaw ba ka shibut ka jong phi kam dei tang ba phin pynjop ïano ïano, hynrei ka dei tad ka long kum ka jingduwai kaba ha kum kano ka pyrthei lane kum ha kano ka imlang ka sahlang phi kwah ban im. Kaba kham sngewsih shuh shuh ha Nongkriam kaba nga la shem ba ong ïa phi mynta la jan long kum ka Manipur Valley. Mar syntiew kaba jia ïa briew. Yn kyllei ra briew kur ïa khon jong no, ïa die ruh no, ong briew ne, to dei briew jong no. Sngewtynnat, ong briew te, briew jong no to. Da lei ïa briew ruh, ïa lei da ka jingsngewliam. Teng teng ei kumba peit dom pynban. Te sa shisien nga kyrpad jur, nga kyrpad rit ïa phi sha ko ki para shnong ba ïeit, ko ka shnong Nongkriam constituency, bad kumjuh ïa phi sha ko para ri Khasi Jaiñtia. Kyndit. Namar khamtam na Nongkriam ba ngi don ïa u nongïalam uba ïeit, uba sngewrit bad uba ïeit hi ïa ka jaitbynriew. Dei ma nga ba ong ïa u Bah Ardent nyngkong ba u dei diktator. Bad mynta nga la ïoh kyrteng thymmai. Ym dei tang diktator, dei u Ramhah. Nga la pule ïa ka story jong u Ramhah, nga ong trai dei ba bha ne ba ïarap bro, hynrei da pule, kumno dei ba leh donbor ba ha nga mei. Tang ba kynmaw, u Bah Long Padiwaiñ phi tip, a dei dak. Te ka daw ka jingïakhun ka long kaba itynnad, u Adedak bad u Ramhah. Nga ong lada jia ïa u Ramhah, ïa u dkhot Ramhah, tip, hap kit shane nang tip ra. Tang ba long sha Thiew, sha Ramhah kit da ka khoh, da thumwa ba dei. Shane te mat da ei la ïa u thruwit u chrong thalai. Te ka bili nga ong ïa kane ka Ramhah, nga sngap ïa ka jingrwai jong ka Jessie Lyngdoh, te Ramhah, trai phi ju ïa sngap. Nga pynshong nongrim la kato ka jingrwai.